Ngapring sing ubhay pisa hisen lamba kani ka YouTube channel ngais kam ublay nukar khui pisa hisen kat ba pinang sngap kat ba pinang shashkar ya kani ka khubor ka chang ublay ta kat bang inang pule ya kani ka subjek tungin pendam gi khle ha ka jingdwai tungin ya dua kani ka por kok pa jingi ubah habneng a trying you one ban ai ngo ya me kumne kum gi khon gi jong me try da bang itip ngilong ki bre ki batlot ngilong ki bre ki baduna a try ngidon kam ya me ha ka jing im bujongi man la ka singa try kat bang inang snap ya ni khubor halor ka subjek ka jingpynkhia ya ka dohnud ka ba mong a try ba men pendon kam nga usyakri ujong me a try kana ba kani ka khubor kan te bar kan yarab he upai lang jong me ubas ngap ubas shashkar kana ba yo men sim lamba kani ka khubor a try pendon kam nga ha kani ka por na ka benta ka burom jong me ha ka kerteng uji su ngadwai amen ko ki para ba himen jonga ki bas ngap ki ba shashkar ye kani ka khubor lamba kani ka YouTube channel ngadon ka subjek ka ba kyrpang na ka benta ka jong pi halor ka jingpynkhia ya ka dohnud ka ba mong la nga kali haman uwei pa uwei ubreu na do khna la ni hadu rangba udon bai ka jing mong ha ka men sim ki chong yo la se don na preng jong pi ki ba pai dohnud yo la se don na preng jong pi ki ba ngosi na ka daw pi don ha ka jingpang ka jingshisha ha ka met ka jong pi yo la se don na preng jong pi ki ba ngosi ha ba pi pai shi ki khon jong pi kim em ka jing em ka ba baha ha ba pi pai shi ki bahayeng ha sem jong pi kim long ki breu ki ba da jinghisha yo blai ka perlong no ya pi ban ngosi ban pai ka dohnud ka jong pi bat kum ju ha bi pai shaka perthe ha bi pai shaka shnong ga tha ha bi pai shaka nu ga banta pi da tang ki jing bat ki jing jar sudah bat ka dohnud ka jong pi ka pai bat ka mong yo la se don na preng jong pi menta ka dohnud jong pi ka pai kat ba pinang ngap yen ga khubor kat pat ya pi ki breu ki ba don menta ha ka jing pai dohnud yo la se pi persyang ban wat ya ka dawai ban penkhia ya ka ta dohnud ka ba mong jong pi na ka daw ka jing ngosi yo la se don na preng jong pi ki bom don ya ka jing ngothu shiparalok shipara nong trei bat kumju shi samla shi tengah bat kane ka jing ngosi ka jong pi kadang khia hadok ka pen pai no ya ka dohnud ka jong pi phim ngosuk shu ya ka ban don rengkat bat ki parlok jong pi phim ngotanat shu ya ka ban syong bat ki parlok ki jong pi phis ngotanat ban syong tang marwei hala ijong I kamera thia parlok ba I jonga kani ka khubor ka dei na ka benta jong pi iwei pa iwei yo le se don na preng jongi hadin ba ka jing pai dohnud ka ban khia ka mensim ka jongi ngi shim no ka rai ka ba bakala ngi le shim no bandi ya ka jing bam ki ba pen sniu ya ka met ka jongi tang na ka daw ban pen khia ban pen tengen ya ka mensim ka ba mong jongi hanrai kani kam yarap yangi ba ka bible ka om don dawai balak ban pen khia ya ka dohnud ka ba mong jongi hang ne prathe ban ha ba ka dohnud ka mong ka long ka ba hadu kata ya ka ban yo mat ya ka jingpynkhia ban om don dawai ru hang ne prathe ya ka balak ban pen khia ya ka dohnud ka ba mong ka jong pi bat ka jonga handrai ngadon ka solution na ka banta jong pi ai ngo yo ublai ka don tang ka wei ka lenti ka bangin yo pediang ya ka jingpynkhia ha ka dohnud kata kadai ka bangin shania alut ha ka mon ka jong oblai kadai ka bangin shania alut ha ka mon jong oblai ka nuksa ka bahatam ka bangin la ban yo jing hikai kata kadai naka jingdwai ujisu ha ka per ket samani uong yakini ki kintin lada don lat ai ba kani ka khuri kan yo lai nanga rei uong pat om kat kum ka mon jonga rei ka mon jong me on le kabang shem ha o gospel Matthias atpon riu hado khot ba lai pon riu khot ba lai khondai ya kan ka jing ya thok khana ka jingdwai ka bakat kum ka mon jong obriu kamla ban wan ra ka jingpynkhia rai ka wan ra pan ban ya ka jing shapteng ya ka jing bom hun bat ya ka jing koslai bat ya ka jing babe bat ya ka jing bom don jing kerman ha ka jing ka jongi han rai ka jingdwai ka bakat kum ka mon jong oblai ka wan ra ya ka jingpynkhia ha ka dohnud ya ka jing lai loi bat kawan ra ru ya ka jingkerman ka ba im parlok kan nongun na phi ki ba kwah ya ka ni ka jingpynkhia na oblai kan nongun na phi ki ba wan ki ba kwah ya ka ni ka jingpynkhia na oblai ngai barok na phi kwah ya ka ni ka jingpynkhia phi ki ba don ha hospital phi ki ba don ha ka jingthia pang phi kwah ba oblai pynkhia ya phi ha ka jing ban ka jing dok ka man sim ka pai
pon nangi ngis ngosi ipai dok don ya marway hari kan ma uji su menta kesngi wan hak ayeng jong pi nyat ke umat jong pi badaka jingai ke jong pi uji sun pen khia ya pi uji sun ya rap ya pi badaka jingai ke jong pi uji sun pen lai na ke jing ke jong pi ka yeng ka sem ka bom ju kan ma yo oblei renga ong ya pi da pi yeng ban duai ban shakri yo oblei ha ka jing yai ne ha ka jingshisha ka yeng jong pi kan ka la long pen ban ka yeng mani ya oblei udon ka bor ka ban le ka kam phala na ka benta ka long yeng long sem jong pi bar kum ju na ka benta ka jing jong pi ha ka jaka pin shim ka ka rai ka babakla wan sho jisu shakri ya jisu lalu pi kwah baki wei kin bot ya kanuksa ka babha ka jong pi im ka jing im ka babha shakri ya oblei nado ka dohnud pule ya ka tin ka jong plei ha ka jaka pin thep da ki ai bas new ha ka jingmut jing perkhat jong pi thep no da ka tin ka jong plei khna bo soitan un pet na ka jing im ka jong pi khna bo soitan unum yo jaka ya ka ban wan ha ka jing im ka jong pi khna bo soitan un shapti ya ka ban wan shajan jong pi u soitan hoi u soitan u persyang ya ka ban penjot ya ka long yeng long sem ka jong pi u persyang ban penjot ya ka jing im ka jong pi hari to tip oblei udon hasan da jong pi pi khat kerpat yu ulang hajan kita kiba pai dohnud ong ka tin ka jong oblei ko ki para bagi men ka jong oblei u kloi ban ya rap ya pi duai ha oblei ba pin yo ya ka bor ban oblei un pen khia ya ka dohnud ka bamong jong pi wadu jing kermen wal ada ka dawai kam don hang ni ha perthei ban pen khia ya ka dohnud jong pi hari to tip oblei udon ka dawai ban mau ulong doktor u bakrau ban udon ya ka dawai ka ban pen khia ya ka jing mong ka men sing ka jong pi parlo bai jong ngam yo i ka dohnud jong pi haduk ka no ka pai hari ngatip pi pai yo si don na preng jong pi ka dohnud jong pi ka pai na ka benta usamla lenin na ka benta ka samla yo si don na preng jong pi ka dohnud jong pi ka pai na ka benta ulok jong pi don ha ka ju ka jingai bat kum ju ka lok jong pi bat kum ju ki parlok jong pi kim neu burom ye pi bat kim neu kor ye pi syaban ben ha ka perthei pis ngau marway ha ka jing im jong pi hari to tip oblei ulang rengkat lada om don ubayo i ka jing ngosi jong pi lada om don ubas ngotho ye pi hari menta ka singa ai men se me pi oblei us ngotho ye pi oblei u yo i ya ki jingpang ki jong pi bat oblei u kwah ban pen khia ya pi wan hajan oblei un yarap ya pi oblei ino ya pi oblei udang ab ka jubab na pi oblei kor khu ya pi ki bas ngap bat ki bas shkor kan ka kubor na ka benta ka burong ju amen